Watla ka jing duk kaban, bat ki jing e ki yai kinton, Henry ka jing imhok, bat ki jing ya ka lenti ka badai, ban besar bat ban penhe pensan ya laki khun kikti. Kelapin yo ya ka jing kerku, kum ka jing kerku bawan na shalendet, ya ka wei ka long kemi, ka bahap beri hadu Henry ngut ki khun, nadu bakhlat no ukli ka yeng. Kani ka jing kerku kelawan hakadur jong ka jing isen elem, jong ka wei ka seng bhalang na ribhoi, ka Ribhoi Youth Welfare Organization, RBYO, ka bala penchna da ka yeng ka bapaka, ka banyada na uslap, kasngi kal air bat kamit ya kani kalong kami bat ki khun kikti jongka kani kalong kami kadi ka kong bashisha so oktung ka basyong basa hakash nong mardan nong ba ka baju syong jusa tang haka yeng terpat si kani kalong kami kala du no yalau kurim ubala khlat na kani ka perthai badula i ban riban sumar hadu hnregut ki khun kentuk i wei bedang arsnem duna kani kalong kami ka hab ini khulung haka jingri jung sumar himen bedang hapok khanai snem na mariala de ka haban mi lej bela ban yo bam Kini ki khun kim shim layo lat iwei ru banit school. Namar ka jingbam kot bor ban pa school. Bat ka khun he kan thai ka badang hapo khat saus nam karta kala hab ban tin rong lem ya ka jingkit ka kami na ka blit shong bala yeng briu shasor tang ban la pandap bam bat ki wei ka jingdan kam hayeng. Ka seng RBYWO habayo i ya kani ka jing im recorded jong kani kalong kami. Kala pinchna ya ka yeng paka na ka jing sunyang pisa ya ka jinglut jingsep hapadeng kinong yalam bat kit khon. Kani ka seng ne ka sengi palai kala play ber IT ya kani ka yeng shaka kong bashisha soktung hadin bala pendep na dong hadong ya kani ka yeng la play do president ka seng ba ban karnayor ha ka jing don lang o vice president Elvis Christian secretary Kenny Nongrum bat kiwei Shua ka jing lang play ber IT ya ka yeng kala don ru ka jing duai kerpang na itimen basan keras maring bala kerku kerdo ya ka yeng kalong yeng long sem bat kumjuru ya ki kam babha jong kani ka seng ka yeng ka batmai tingi kmilinti bat ngin kipok na mata ka kalong yeng bakan ning im ha jing ko jing khia kham tam e ka pahu pahai bat pan yo kata ka jing bandang kiu mo nang ne sakmat te na kalian jong iru ngi kular kum kadak jong ka jing kersan ya kan kalong yeng ngin sa pan yo artli kisnyang kin tresitom kin penhe bat kin yo kata ka jingim juki le sema ha ka jingim juki te kum kadak ban plino ikening ngan khap irpon harangkat lang bar khoi Terus mantap tilang. Dengan khot ai Pak Vincent Lendem ba in wan IT yo shapi haim ta. Te to kali ka por ka minta kumbana kayeng dalam ko kami. Oi gamla klem da ai nu yo ble. Na marba uble ngange ba yo I bo yo snow bat uble Isya uba long ublei uba dutsen long bayang akum kari kante bat kajing em jonga sanga siam sibun kijing e ndrei hakane klemat nga ingu nang kong e ublei bat kum juru ngamla klem da ingu ya pi kum ki kum kani kasiang RBW YO ka balong kasiang ka ba thamai ru henrei kalong kasiang penban ka ba kiu chaprang bat ka balong kum hakani ka yeng jonga haoi haba wan hanne banon tre ya kani ka yeng jonga habang amdan ngalek belasngi bat kum juru ki kun jong kidan hayeng andang alawan kilaya tre kila syat himaki kila tiap himaki na dong sadong kabam kadi ru ngamdan henre kilaya rahi kitre habang ayo I sya kitre da ka mensim ba ka donun bat kitre ru kim da song thai berkat kani ka yeng jonga sip nai ru pat don kila tiap no ngampat modor hi bangan yuk kum kani ka yeng ngasuang no ka yeng ka baskiam oi ka yeng ka balong no hakai kun pateng jonga kin yu pan song kala yong long ru ka yeng ka baskiam ba oi nya song ha ka yeng men swa badang don ilok jonga ngi song ha ka yeng ka balong jon inre na du bai lok jonga ila klat no ki ba yeng ba siam jonga ki la ya pan snai nga da ka yeng kendo oi ki yo I ki ne baru ki wa trilang bat kum juru ngai kublei neng kong ya I bakban ba ong kanayor ba I long presiden ba I long shisha I baladon ka mensim kum yang ka ru kei ila pensna ya kan ka yeng bat no ojru I don ka mensim ban aru wat I dikisnya artli nga ai ka jing kublei ya pi ba ublei un kerpu ya pi ya ka yeng ka siam jong pi ki kuditi jong pi un ai ka met ka papat ka bakia bat kerpu ki kam jong pi bat hakadinya lenti ke jong pi bau blei undon kat berkat bat pi
Di rungi support ya belong device na pama.